Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Presiden ka Assam Pradesh Congress Committee APCC Gaurav Gagoi Khasi balang ulawat niya yung Menteri Ramba ka jela Himanta Biswa Sarma halor ka jingkano pyndonkam bakla ka Special Investigation Team SIT ka bathau bed ya ki riu baluilui ki riu shampang ki artist berunong yalam kaliang persya haka jakaban penlet jingmut haka basay madan ya ka jingshisha ka badan challendet jang ka jingja ka bayadai baru Zubeen Garg Gagoi uloong hapok ka jingyalam Menteri Ramba ka jela Himanta Biswa Sarma ka sarkar kam dai ban pyndonkam bakla ya ka SIT ban penshitam ben ya ki nong song shnong ki baluilui ka jing penlet jingmut ka dai ban long tang ban wat ya ka ka balajia shisha ya Zubeen Garg menta kalapalat live house ni nringim patip ya ka jingshisha ka sarkar ka dai ban pentikena ban penyo ya ka hok penban ka penkala ya ka jingmut jing perkhat ki paidbah shu Gagoi ula keno baki babun ki paidbah ki sngosi ya ka jinglong Menteri Ramba namar ka jingkiu ka kambam sap bat ka spa bian balalum daki bahiyeng hasem bat ki parlok bajan jong dena kata kadau bakat tu kat ni ngut ki nong yalam bat ki nong trei ki mi no na ka BJP ka bala kala mentakum ka limited company ka ba syakri tang ya ki kat tu kat ni ngut bat bon ki larung syaka kongres ka seng basisha jong ki paidbah hapo ka jing yalam ka baklan laben rab yang Gagoi habai dai bat ka kendram ka badang shen halor ka wei ka jingrai balarwai da wei rukhot ka kongres Gagoi uloong baki liang persya ki persyang ban penlong san perthei ya ka te ka mat da ka ba kam thok baka dei ka jingrai national anthem jang ka Bangladesh ki themu ban ino ya ka culture bat ka history jang ka uloong Gagoi ula kentu yo Menteri Ramba ka jela ban le da ka jingkit khli da ka baong ka BJP ka dei ban kenma baka bor kam dei ka banek shirta hakawai ka sngikin hab ban em hapdeng kijo ki Bri U ki baki persyang menta ban pendem Menteri Ramba ka jela udai ban kham perkhat ya ki kam bat ki rai ki jong ula penkut ya kani ka kerwa